Aku apa dia tu ya piki baik ba no so snong baro ba hadu men ne ga sngi ngilala ban pha ya ka test na ka benta unu knyang jingpang rus pa khat nyomut ka test ka bengila pha lengba jong ka hospital negrims but na kini kin rus pa khat nyo sans pa sau huwe tli la yo ya ka report but ka report ka basngut nat ka long ba ka long negative but don pramut na ka lus pa kan yo ki ba yo ya uni ukhnang jingpang but kini ki pramut ki dai na ka ju ka family jong elite Dr. Sailo ibla klan no ngakwa banya thu ipi ba kini ki pramut ki long stable ka jiksitom jongki kamdei ka bahadu kata-kata baru i wain up deng jongki ngila shift yak i hangte hapo corona center ka badon ka corona hospital ka badon hapo civil hospital but ki nyomut kila da ka home quarantine halaka jongka yeng ka sem na kateka saus rus pa kan nyomut ka basa kolong rep nyomut ka bangindang yo ya ka report shibit lene la shai ka ski pada ka jinyo i ya ka test kumbang la puli menne basan spa sau huwe ki case ki long negative yo i ya ka sign ga babha pan i kermen scan ro ba kini ki test ke badang sa baro kin long negative ka ba ar ka ba kwa ba ya thu akmat jompi kolong ba ha ka be dei bat ka jing penbit penbiang ya ka bengi ong ka health infrastructure ngila penbit penbiang na dok syadong nado ka PPEs ka bengi ong ka riam ka be ngila don ar phuknai hajar prapu sautli ki mas ngila don menta om duna ya ka riulak siteng kanikat N95 mask ngidon kumba khasan hajar nyopu arteli ngidon ru kini ki test kit kumpa sau hajar teli ke bangi pendon kam lemba jong ki DMHO hala ki jong ki district hakani ka tayo banwan nginla ya ka ban sam ya ka to ka jingrap kum mangilarai hapo ka cabinet ka jongi ka balong news pa tengka sitayo hakani ka tayo banwan bat kani ka jingrap kan penkot ya kumba silak ar pho hajar ki long yeng ka long sem ki bom yo jingbala hakabe dei bat ki to ke registered workers nakaliang jong ka sarkar ka labor department kala nang transfer ya ka pisa ka jongki ka bat yo si hajar tengka sitayo hakabe dei bat ki nong rep lala ban transfer ya ka pisa jongki ar hajar iwe i beneficiary kumba arpusan hajar praspa lai phongut kibla register menta na ki to ki khna ki bapuli ki khna ki khon samla ki khon contagion nam ki badon kleng jongkari India ki bomla shu banwan phai hadin jongkani ka lockdown shala ki jongki jeng ki sep ki chugi shapo ka jela me kala jongi kila don menta ku mah reu hajar tam ki bala register ban i bat yakaniru ngila rai ban ngila kular bangin pha lai hajar tengka iwe ka jingrap ka ba shisen yarap nakaliang jong ka sarkar kala work out ban hakani ka tayo banwan ngangai scam bangin la ban transfer ya ka ka pisa ka jongki sha ki accounts ka jongki ngakwa banya thu ipi hakabe dei bat ukhaw roshan nakamanta jong uning bunai mi kala boy bat sasam no hakini ki khndiat sngi ki banwan nakaliang jong ki wholesalers barok kila dep ban lift na ki go down jong ka FCI pat menta kalong satang bakin sam sha ki fair price shop nang ta ka wei ka ba ngakwa bana thu yapi nakamta ka allotment jong du bunai April ka be dei bat ka jing sam e yau khaw roshan kum malapan manada ka sarkar India ya kaniru ka allotment nglapoy bat ru kineki wholesaler kila lift la ni kala ra ya ukhaw napo
ka go down jong ka FCI Shaki Centers ki ba pher ban ngai sken ba ha ka ni ka tio ko banwan ya kini ki marba la ban sam ha la ki jong ki shnong bat sakaway ka bidai bat kayo ka bangi ong ka open market ukaw hapo shilong uba ka sorkar kalad order kerpang kumpa khatway 1,000 metric ton 1,000 metric ton ula poi bat menta ula don hapo yo bat banga kermen skem hakini kiski banwan unang poi susu une ukaw badai na ka open market ban ngangai skem ba kanung don kanukono ka jing kerdu halor jo ka bam kadi na liang jogi ka sorkar ngilai rai ba iya kayo kabedei halaki jong ki snong hapo East Khasi Hills kabedei bat ka sorshulong ngilai rai bat nodu Monday hadu ka Thursday and play ya keniki yo la niki grocery shop halaki jong snong da ka jing ya skutu jingmut lam bat kinong penyai snong nanta susu kabang akwa ruban hang ni kalong ya ki babun ki jing sapriang ki khobor ki balam ler ki khobor ki bathok ki khobor ki yalam baklai ka jimut ki jing perkhat jongi ki pai ba nong snong ka jela kumta ngala sim ni karai balada don kum kita ki chat jing pen sngotu bakla len ki khobor ha ki WhatsApp ki khobar ki social media ki basdang ban le lan ban sapriang ya ki ki bom don nong rim lan ki bom dei ka sorkar kan sim teng kat kum ka an bat en pensitom ya ki kum kita ki brio sakawi pat ka benta ka bang akwa ban kerpat kolong kum mangladep kerpat nak liang jongi ka sorkar kolong ba sneu ba bannem iben ya kitu ki bayo ya une ukanyang jingpang lani kitu ki bomyo ki badon ru hagi jaka ki centers ba per ki bangi kwa ba uneu ja jingpang unum sapret keleng sngo ba ki snong ki thau ka yeng ka sem ki perlok perjor wat nyau bet nya ki lanuru namaru neu kanyang jingpang tang kendiat por ula benne hakamet jong ki breu pad hadin nang ta hadin ba uneu kanyang jingpang uyap no akamet joki priu kabamut kam don shu kanu kaba ngindon kijing shepting ada kerpat rit yapi dongnya duai kerpang ya kini ki prangut ki bayo yaw neu kanyang jingpang bakin yo akamet kaba shat kaba han sashi sin bat kaba khandu kaba ngakwa ban kerpat kerpang hakane kamet kalong ya ki bor snong ya ki bor thau kan mau ba hilayo mat ya katu kijingjia menin bat mensisgi hadin banglala bat pendep ya kamet jong u doktor bapaunam jongi hakalum jikdep jong ka balang presbyterian ria samthia sai sin ngakwa ban kerpat kerpon ya ki bor balang ki bor niam ki seng ki baper tongin ye trelang rengkat bat ke bor snong banginem snguthu bakla ban nang ne sekbat ka jingtep lane ka jingtham ya kibayo ya kum kan ka jajing pam kan long kumju kumba ngiju tan kumba ngiju dep nakapor syakapor niskungu chibun kum ka sorkar ban yo mene ka city napo ka KGP assembly kibala ai ya ka direction ko joki sya kibalang snong ki ba pher ba ki dei ban sya ban ai jik dep ladajia badon manu ke baklan na uneu jingpang nangis kem kaneru kan long kanuksa ya ki wei pat ki balang ya ki wei pat ki niam ki bapher bakiru kin ya banjur lang bat bakin bud ya kanuksa jong ka KGP assembly